Kerteng jonga kalong lari siapa tahu ngasa maulai kenton masar. Isamla Larisha Pathau na maulai kentan masar ilangat ikajingpang COVID-19 hakapor bi 1 pai dakarel na Mumbai. Hindre hauni ubanai bladep ila yo biang ikajingkaj ba ila 1 pai biang shilaying. Kani gade gajakran jokari khasi channel ba Isamla Larisha. Hakapor bangi dang mi nang thina po Maharashtra mo ban 1 pai shaying. Te hoi kila check mo yangi ya ka fever mo sathia bangim kakram dan mo kanoro hindre hakapor bangi dang dan hapok lenti tengah saudan kada kajing per hakam dat janga ba shuaban pai hapok Guwahati hi shisngi shuaban pai long hak janmiet ma bar next day ngi sapoi na hapok Guwahati ngadan kajing sau per hakam dat janga ba kas ngadan kata kajing saajmet ma ngladi ru dawai paracetamol te hakapor bingi pai ha Guwahati hakapor bi kidawan shawingi ma ki pudet kidawan shawingi na po station ni klem sha check satya ya fever mo ngai hapo kilinti kum tu lapan sange ka boss hanrai ki klem le ai kata ha ban check ba tar hadu bingin da poi ni shui up milanti hakat ha basange ka boss ba ka le second test mo yingi dara ngidan ka jings ajmet ka jing khlut ne em dai klem shem test satya dai hadu bingin da poi ha IIM ki sale ai kata baro ki sa check yingi ba la ngidan ne em kata ka jings ajmet ne ngindan hakapor ba tip mo ya la dia ba la ayo ya ka coronavirus ngadan ke jingtiang mo te aku tugas ngihi bagila balayo na yung report kilara no yung sipo civil ha manmiet untuk ha baji nang tu kadan hi ke jingtiang po bapoy sa civil tang ba hawai ha sisngi arsngi po bingdang sa civil te po bingdang sa civil ngadan hi ke jingtiang dang la perkhat pan kani ke jingpang long day mo ban tiang ban khuslai ka baningkong te kadika bam hi ba fi ha ban bam ha te baar gade ga jinghun pihak ban penhun tiap ha tong phim dei ban khuslai na mada phim tiap ha phim hun tiap phim sabun no ga jing khuslai ni na da jog ni ga jingpang te nga shukwa ban ong ya baro hi ba kim dei ban tiang na da jog ni virus dei utau jingpang uba phile kinu ki kam gi basniu mo hendai usudei tang nakadaw ba phimbam ba uyo ban rong phi ba phide ban sat kikti mo katahi yale akat bala ban sat kikti da sabon ban use thane ka hand sanitizer kumbala batay ngiru mo por bang dana po civil yang ba phila ban nai use thane ka hand sanitizer le akat bala hi ban sat kikti te deng ka mas bat ka ba kong santam ka di ka bam ka di phihab ban khlai ka bam ka di bat ka di bhagi saat mo dalong ka bala phila haban kiar bhai ka lang ka dai tha mo di da ko saat te shukwa ban dong ki pai ba baro ba la da don kinu ki bayo ya kani ka jing pangkim dei ban buri bakin mi shakhmat namar ka jing tiang ka jing buri jong phi le se kanang pen safriang shu bat ka tu ka jing tiang ka jong phi kan sa le se ha ka jing shishangi la namar ka dei ka ni haban fikir la dia ma da phi me thu shi ki pai ba te onom dan ba tep dei mano bayo ba mano bam yo lingba ka jing thu ka jong phi ngiru ngin la pen ban pikir bahai la dia ma te ngasukwa ban ong ba kinu ki bayo kin mi shakhmat bekin dan kata ka jing tiang ka jing le ran mo namar ba kumbang la ong hi ba ka jingpang kam de ka jingpang ka phile kinu kam ki basniu kam akor handai udai tang virus te baning kong syam nga ai ngo yo play trakan rar ubalay dan ka ban nga mo ka po ba dan po ka jing stom ubala ai nga ta ka bor ban dia kabor ban penkhanya nga mo ha ka liang ka med ka minsi ma kunjuru ha ka jimbot perkhat tengah ai ka jingsangu ru ya ka sarkar Meghalaya ka balaya dan ka bangi na du bengdang dan sathie sa Mumbai hadu bengdang poi hasnong lajam ka jingsangu ka le du sha iba tai bor pathau I mo balong ko himan janga ibalaya ai minsi menga ha ka poi madang sitam bad ibala dan kat bangi mo baka yeng ka sam ga jangi ha ka poi madang ha ka po ka ni jing sitam kunjur ng ay kubay ya kadorbar sinang malay kan tamasar ya iram ba sinang iba Marco Mitri ya secretary sinang ya kisang samla jaka malay kan tamasar ba rohi gibala tristam ban penbiang ka jaka sayangi bat kunjur ban penpoy krishan hadu hayeng ngai kubay ki baro bat kunjur khamtam galet shaki men trai jonga ki para baro ba kibala yai bu jing dua yang ha ka pawang ha kan ki jing stam bat ki parlok do kunjur ki bayadan ka ban nga kibala amin siam nga bangan ile persaya kan ka jingpak